Menteri Rangba Konrad K. Sangma, haringkat ke Jingdon lang usimbut Menteri ba Sengaw Bahalang Dahar, kilalet kerpang sa West Bat South Garo Hills ban pinpaw ya ke Jing Sngawlam, kabakraw haluar ke Jingjia ba Sngawsi, ha kabala no ya ke Jing Im Jong Ukpa bat Ukhun, ha ke Jingrong Jong Ko ha kini kisngi baladep. Ha gani ke Jingjia kila pinpaw ya ke Jing Sngawsin bat ke Jing Ai Men Siem Shikilong Ying ki balamat ya gani ke Jing kabakraw. Ha ka jinglet jong u sha rongkon sunggital Menteri Rangba Konrad K. Sangma ula ai jingherap pisa shikilong ying jong u lit bijoy marak bat chigado ar marak kibalamat ya kani ka jing ula ai ka jingherap pisa ka balong pralak saulak marway kum ka jingpen sngolang bakin yo ka jingherap banang ya chaprang bat banyarap ru yaki bakin la ban priang ya kani ka jing ka bakraw kani ka jingyarap na kalyang jong ka sarkar kadi banyarap ikilong iyeng ki bamat ya kani ka jingjia banyo ka jingmentoy ka badon kam hakisngi ki bansawan.